Jingpule na ka shithi ba ar jong u Paulus bakhuid sha ki Khristan ha Korinth, ka lynnong kaba 11, ka dkhot kaba nyngkong haduh 11. Nga da kwah eh ba phin ïasaid ïaishah bad nga ha ka jingleh bieit khyndiat. To ïaishah bad nga, nga don ka jingsngew dait nud jingblei na ka bynta jong phi, namar ba nga la pynïateh ktien ïa phi bad u Khrist ban tyrwa ïa phi kum ka nongleit kurim ba tlem ha u tnga jong ka hi. Hynrei nga sheptieng ïoh kumba u bseiñ u la shukor ïa ka im da ka jingsianti sniew jong u. Te ïa ki jingmut jong phi ruh yn sa ïalam bakla noh na ka jingïeit ba shisha bad ba sngur ïa u Khrist. Namar lada uno re uno u la wan bad u la ïalap ïa uwei pat u Jisu uba ïapher na uba ngi la ïalap, ne lada phi ïoh pdiang ïa u Mynsiem uba ïapher na uta uba phi la ïoh pdiang, ne lada phi pdiang ïa ka gospel kaba ïapher na kata kaba phi la pdiang, phi da pdiang sngewbha kloi lan. Nga ñiew ïa lade ba ngam long uba kham duna ban ïa kine ki apostol heh maiñ. Wat la nga long u bym pnah ha ka jingkren, hynrei ngam long kumta ha ka jingtip. Bad ngi la pynpaw shynna ïa kane ha phi ha kiei kiei baroh. Hato nga la leh pop mo da kaba nga pynrit ïa lade khnang ba yn pynkhraw ïa phi, namar ba nga la ïalap ei ha phi ïa ka gospel jong U Blei? Nga la lute ïa kiwei pat ki balang da kaba pdiang jingïarap na ki khnang ban ïoh jingshakri ïa phi. Bad mynba nga la don bad phi, bad haba nga la kyrduh, ngam shym la ban khia ïano ïano na phi. Namar ïa ki jingdonkam jong nga la pynbiang da ki para bangeit kiba la wan na Masedonia. Kumta nga la kiar bad ngan dang kiar na kaba ban khia ïa phi ha kano kano ka rukom. Kumba ka jingshisha u Khrist ka don ha nga, ïa kane ka jingsngewkhraw jong nga. Yn ym pynsngap jar ha ki thaiñ Akhaia. Bad balei? Namar ba ngam ïeit ïa phi? U Blei u tip ba nga ïeit. Ka ktien jong U Blei, jong U Trai. Ka Salm kaba 111. Ka kam pnah kti jong U Trai ka long ka hok bad ka jingshisha. Nga ïaroh ïa U Trai da ka dohnud jong nga baroh, ha ka jingïalang kiba hok bad ha ka dorbar bah, kiba khraw ki kam jong U Trai, kiba dei ban puson da baroh kiba ïeit ïa ki. Ka kam pnah kti jong U Trai ka long ka hok bad ka jingshisha. Kaba iphieng bad kaba don burom ka kam jong u, ka hok jong u ka ïeng skhem junom. U la ai ha ngi ïa ka jingbuh kynmaw ïa ki kam ba phylla jong u. U Trai u long uba sbun bad uba isynei. Ka kam pnah kti jong U Trai ka long ka hok bad ka jingshisha. Ka kam pnah kti jong U Trai ka long ka hok bad ka jingshisha. Baroh ki adong jong u ki long kiba thikna, ki ïeng skhem junom la junom ïa kiba la thaw janai ha ka jingshisha bad ka hok. Ka kam pnah kti jong U Trai ka long ka hok bad ka jingshisha. Ka jingpule na Gospel bakhuid katkum u Mathaios, ka lynnong ba 6, ka dkhot 7 haduh ba 15. Jisu u la ong ha la ki synran, haba phi duwai wat bun ktien kum ki Jentil, naba ki tharai ba yn shahshkor ïa ki na ka bynta ka jingbun ktien jong ki. Te wat long kum ma ki, naba u Kpa jong phi u la tip lypa ïa kaba phi donkam shuwa ba phin pan na u. Phin duwai kumne: Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, kan long kaba khuid ka kyrteng jong me, kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha ka khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba ha la ka sngi. Bad to map ïa ngi ïa ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi. Bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. Naba lada phi map ïa ki briew ïa ki pop jong ki, u Kpa bneng jong phi ruh un map ïa phi. Hynrei lada phim map ïa ki briew ïa ki pop jong ki, te te U Kpa bneng jong phi un ym map ïa ki pop jong phi. Ka Gospel jong U Trai.